Paralok baroh, nyngkong eh nga ai khublei ïa phi kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Kumjuh ha kane ka por ruh nga kyrpad da ka mynsiem kaba sngewrit bad da ka mynsiem jong ka jingkhublei ba phin share, like bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Khublei shibun ïa ka jinglong lakloi ka jong phi, u synñiang u bynhei u jong phi na ka bynta kane ka channel ka jong nga. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Mynta pat paralok ba ïeit, ngin ïa phai shaphang kawei ka khana tang hangne ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia jong ngi, kaba baroh na phi phi tip bha. Lehse ha ka jinglong briew ngim lah ban bit ban biang, ngi kum klet ïa kata ka khana. Nga don hangne mynta ban pynkynmaw biang ïa kito kiba la klet bad ban long pat ka jingtip kaba thymmai na ka bynta ki bym pat tip. Te mynta to ngin ïa phai khyndiat shaphang ka khana jingïeit jong ki arngut shi samla. Bad kata ka long shaphang u Rynñiaw bad ka Sohlyngem. Ko Sohlyngem, phi jaw u ma, i mei ïa u, im sngewtynnat. Hyndai ki ong mynshuwa ba ka Sohlyngem ka dei ka khun tipsngi ki briew, ka bym ju pynlah ïa la ki kmie ki kpa. Wat la ka long ka khun ba duk ba suk, pynban ki im suk im saiñ. Kumjuh ruh u Rynñiaw wat la u long u khun binong bishon, u khun riewspah ki briew, hynrei u long pat u khun uba dap ka akor, uba dap ka burom, u bym ju tam sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kumta baroh arngut kim ju leh kano kano kaba pynmong lane kaba pynsngewsih ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ki kohnguh ïa ka jingsneng jingkraw jong ki, wat haduh u pud ba lah ban pynpait ïa ka dohnud jong ki. Ki shim ba ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa ka long kaba kham kor bad ka jingsngew bad ka jingkwah jong ki, namar ki dei ki nonghikai kaba nyngkong eh ha kane ka pyrthei ba ki don. La ong ba ki sngi ki por ki ïaid, ba ka Sohlyngem bad u Rynñiaw khlem poi pyrkhat ei ei, ki la ïakem jingïeit markylliang. Ki la ïaphylliew mynsiem iwei ïa iwei pat. Mynba ki ïakynduh ha ka ïaid ka ïeng, ka leit ka wan pyngngad halor ki lum bad ki lawbniap. Kane ka jingïaieit ïajan jong ki ka la long haduh katta katta, ba ha kawei ka sngi u Rynñiaw u la shu dap da ka jinglynga pisa mynsiem na ka bynta ba um lah ban pynpaw ïa ka jingïeit kaba u don hapoh ka dohnud jong ka ha khmat ka Sohlyngem. Kum u riew rangbah u la rai da shisha ba dei ban phla ïa kaei kaba u don. Te ha kawei ka sngi katba u dang ïakynduh ha i lawbniap, u Rynñiaw u la ïashongkai bad ka Sohlyngem. Hangta khlem da lah shuh u la phla noh hangta, da kaba u ong, nga ïeit ïa phi, nga kwah ban shong ban sah ryngkat bad phi, u la pynkut. Hadien kata ka jingkynjah bad ka jingpisa jingmut, u la buh khak sa kawei ka jingkylli kaba la pynum dohnud hi hin bad kaba la dung ngak ïa ka dohnud jong ka thei bhabriew ka Sohlyngem. Bad u la kylli hangta, phi ïeit ïa nga kumba nga nga ïeit ïa phi? Ka Sohlyngem kum ka khun tipsngi ki briew ka shu peit liep ïa u Rynñiaw. Lada i mon i mei i pa, hooid, nga ruh nga mynjur ïa kata, pynphai ktien ka thei samla. U Rynñiaw kum u khun don burom don surom, u sngewtynnat eh ïa kata ka jubab. Bad u la ong, da ïathuh keiñ ha ki, ym ju bit ban leh lyndet leh lyndang ïoh tim na ka sha lyndet. Ka rai jong ki ka dei ka rai kaba ha khlieh tam. Ka Sohlyngem ruh ka sngewtynnat eh ïa kata ka jinglong burom palei pasiang jong u Rynñiaw. Kata ka jingïeit jong ka hangta ka la nang jur shuh shuh ïa u. U dei shisha u riew don burom, ka la ong ha la marwei, bad nga ngeit i mei i pa kin suk bha ïa u. Hangta ka Sohlyngem kum ka thei bhabriew ka la ïathuh ha la ki kmie ki kpa shaphang u Rynñiaw uba ka ka imon bad ka itynnat. Ki kmie ki kpa hangta ki ong ïa ka, ka dur bad ka jinglong ka la biang eh ïa u. La ong u kpa, Hynrei nga tieng khun u dei u khun binong bishon, u khun 600 ki briew. Phi pat khun phi dei ka khun duk khun suk. Yn nai khun lah para baduk, ïoh u leh beiñ u leh sat lashai hadien la shi sngi. Ka Sohlyngngam haba ka sngew ïa kata ka jubab na u kpa, ka don ka jingsngewdiaw bad ka jingsngewsih ha la marwei. Hynrei kum ka khun kaba tip la ka burom ka akor, khlem da pynlah ïa la ki kmie ki kpa, wat la ka pait ka khlieh ka dohnud da ki jingsngewsih bad ki ummat ki shlei. Ha ka sngi kaba bud, ka Sohlyngngam ka la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh ki jingjia ba u kpa um shym la suk satia ïa u. Kumta ka la ïathuh ha u Rynñiaw. U Rynñiaw hangta u la ong, o kumta pleng. U la kren pait dohnud, yn nai haba ym suk i mei i pa. U ïam pait dohnud bad ka ruh kumjuh ki ïa ïam lang slem slem hangta. Hynrei kumno shuh yn leh. U peit khatduh lip ïa ki khmat jong ka, bad ka ruh kumjuh ka peit ïa u. Bad hangta u Rynñiaw u ong ïa ka Sohlyngngam, khublei ho. Bad shuwa ba ka Sohlyngngam kan jubab, u siang diar la ki thapniang shapoh rai eh rai dam, shapoh ka jri ka kha, jlang u khlem phaw pyrthei shuh, u la her noh bak. Ka Sohlyngngam ka sah marwei hapdeng ka shaiong bad ka jingdum tlip ryngkat ki ummat kthang. Hu shi hu ka ïam pangnud ba ka ïeit bad kynmaw ïa u Rynñiaw ba ka la thung syiem ba un long u syiem jong ka. U Rynñiaw ruh marwei u ngam ïa ki law bah law sangam bad u ïam jylliew pait dohnud, namar ba u duh noh ïa ka Sohlyngngam kaba u la ïeit bad shaniah tylli tyllan ha ka jingim ka jong u. U da ïam tmang ïam sngewsih ïam syiang katba lah haba kynmaw ïa ki sngi ba thiang bad ka Sohlyngngam. Ka khana ka la kut noh hangta. Te ki para samla ba ïeit, kane ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad ïa ka jingsneng nga ïeh noh ha phi. Namar kaei kaei ka bynta kaba khraw ka dei ka rai kaba ngi kum ki samla ngi dei ban ïa rai lang bad la i mei i pa na ka bynta kata ka kam ba ngi kwah. Kata ka dei ka rai kaba sngewtynnat tam. Te ïa ka jubab jong kane ka khana bad ka jingsneng nga ïeh noh ha phi. Shisien la don ka thei samla ka khun marwei, ka khun duk ka khun kyrduh, ka khun bhabriew eh jong i mei. Ko Sohlyngngam, ko khun i mei, jingkmen phi long ha ka pyrthei. Katba ki sngi ki nang ïai step ha sla pyrthei, jingïeit phi ïateh syrdoh bad u Rynñiaw khun 600 kiwei. Ko Sohlyngngam, ko khun i mei, jingkmen phi long ha sla pyrthei. Jingïeit ba phi la ïateh ha la i mei, phi wan ïathuh shaphang u Rynñiaw ba ïeit, jingbhabriew kum u te ym don shuh. Yn nai ko khun, ka kmie ka la ong. Yn nai.